parlok ha ka ban kong ngi pan pau ki songo yu play ha ka ba sai sin patula penesha me ngi phi ban kum juru ya ngi pan ba i we pe we te ka ni jinglap ka chongi ka ta ka long jinglap ka ba ngim jumundur menum no hiru ban hadian bagi yo sngo yi khana ba Tamit kami bet kasur ka bashar kai napo ka di ka yeng ka sam hadian bagila yo ya keren hadian bagila lap gila ba kadon ka jingja ka bashar kai basami kasur Tamit napo ka di ka yeng tigina karpat yikin man ki para jongi ki basa sya thanjan tia ka di ka yeng ka sam ka napo ka shnong lapagap lej pan pej pan ai ben sim bat ngide plaj imlem yaki da ka pilej pej de jugo pen le lem ko du ka bom ha bat kom jor pa pin ya bu ching duai te ngile gim dang sho bat ong kom do hiru hanre ngi lab bat ngi i bat ngi shem hiru ya ke ba ngim pat shem pat wat da kaliang ka di ka ying hiru ki pan pau ba kim pat ju lap ya ka de bendo hiru bat kim pat ju i bendo hiru ba lakatas nem beki lahe lasan la de ki la long pa shak de prathai bat ki bapli tangu khaw bakin shetru kim don bat bapli gida thamir jong ji thumar namar kim la shu ban lech chunu hiru namar ke haban yakun bat ka de tha jingja ka bishar ke pe ji bapi pat ba kuble shibon kuble she jar mo hey kuble kuno khila kertengum na Damewan ta te ba ha ka pan kong ngi pan pau ji songu yo play ha ka ba hula pan poi ngi ha ne ka yeng ka sem ka chong phi bat ka de ka sien ka pan kong ka ba na ka leng ka chongi ngi poi ha ka ne ka snong ka chong phi ka snong la pangap baru shi ka tang de chi sngo ngi la chi i tang ha ki media ki la pa ko bor halor ki baro ki ba ja ha ka ne ka tong ka thai han re kejiwan ke jongi hagni ka por kam de nam ta kita ka de ka bangiwan ban sngap ka bangiwan ban pe chu ni khu ni chong phi ha ka ba dala ki chong ki khmat ngimla bangin mudur ya ke e bangi i bat ki paj bar ken sai i ya ga ni ching pang ka bishar khai ki bang ni khu chong phi umat bat ngim pat ju i ru mano hiru te ba ngai ba ka jiwan ka chongi hangne kam de ka wa ki wan ban ice pa ki wan ban ai pho ye phi hari ka de ka bangiwan ban sengap ki jing e ki chong phi yo le se lemba ki jing i chong ki breu ya ka ni ki jing pang ki khun ki chong phi le se ki la ban don ki bala ban sumar le se ki la ban de lem te ba ngi tep ban kasngi ko ma phi thu phi jaw mat phi yam ba phi sa dei la chong khun mo te tang ba to om le le ngi karmen bi ka wa mo ba te ba to se shi thu phi ngi ya te jing sem jing e ki chong phi ngam sa kon sa kti tang jing mula ngam don ga ba ga jing san jing bu wat tang jing mula ngam sa kon sa pja i kon kti ta jing mula kamut pi balam step bam da miet ba ta ba te na padang gi si para barkhot ki ya ya khlan lu tang ini maroi ba pang ba ne jing pang ne la do nu benai April arfanya terus April sedang jingpang baik kene kejar ha du katangin wat dawai keleng kasdang itu ingi knet kasdang kumno ba kasdang kene jingpang em ba ngam tibre gitu kesuat bej ko betul ta kesuat bej ko betul tingi sarayna ni kun uklia na aku dia lo klot untuk ladok ne la uting ban kana yingi pan bia uklia ni kun bia na pirang bun baklia kan dengan mundur kumta ngelej ban sumar ga gi ni gi doktor telit khan bi ngan selej wat dawai kumta gi doktor na sumar nang at gi doktor gi blak ban sumar ba ini kita dong ini doktor khan sa doktor khan ye la doktor no gumno doktor khasi tu kan dawai kan bat kum tu hospital pilai lain lai kyo gumno hospital ki hospital ni lai teli hospital ki ko ban ot ini kejar ngambai ban ot ini kon long berit
kan nasnam ni kon pi Uspeu ba suppose nam udah bakan non ki sipara besau. masau uyo thia yo dam na men Om ya tiara ba. yo thia ra ka kenjut Teng por ya tia. Teng por ya tiara. Ani ba ngi pe ni kejadian udah ngemlat sutang ban di pe. Ngi isnai pala di Kespa ke pe ngumpat don ban wat dawai keleng jeka. Ngang don ke jikolat jongi. Ngi don tangi jang mat sudah sebab. bakal at bha gumni kala aslam Kalau Islam ba lai benai. lai bna Lai benai tam. kebun ni kon jo pi usu yam usu nyar me Ha ya ikum ta ba suyam usuk si ikum ne yam sa. Ladu pesedang banget kene jingpang. Hadu kata ngamlak ya tiaba. Ngelak kum ngi kerpat setang blei. Ngilak yam ba. ko pi yam ni man kasngi Ha sayam ba. Aku permit por belaje Ola la yam ngil yam lang. Ngelak ngi isin ba ha por ba yam sa. Usukot ini baca, opa kupto baca peli baca. Baca itu Jepang, usukot baca yang ini dah. Ni hang tu kerja badan yang kot si yang ini kot. ba pang balan Bang palat. pang nam pang ra na Pang. ben met pi o thia ra na Thao chuyok thao ya dah. kron ko por yo don ko por mi thia ra por ning kong por baka khi kan ni pi le yo por basdang di Jepang por bakujut ning kong Ngachat kam tu de senau ketiak nah. oh pisat hai pisat Hamanan bol. oh pi so buna pi ong so tiak Oh. tangum tai pi so Oh. jam nama Oh. thì tôi vẫn yang itu kan ni ka kejat to jadi kon pi Ketian tu kan ni kecing he kanang he ne ka sakut kan ni ne Karang rap kerong ba nang he. man kasi nang he be Ha. Kata lekut jan. Ngitarai menin keempat yang kamu ni. Mentah kalau kerong kediak. oh kala kam he ta Aku kamu. tapi ni selak jan Setelah kejat empat don bagai gaya. kumpet kadang mi kisi kanang he be Hai. tap nak beli le Ni setting. pi septing bale ya ka pi septing Ikan ni ke jengpang jeng urba. Ngayo ban ting ya. ka bathai Ah. ha Ya ban ting ni ke jeng lai jeng usul ban setting. Mating. Ngai setting yedu ni kon ba. Nata kada. tam le finom kanam don rum tama Ngamla su taman pe ba. Isin ai pula je ngan sedung yam. Ngan sepang not. Ngan sejak umat. Ngamla seban pe. Pe. Por sumar ngan pe. Sumar kengang jag mat kengang. te ka bam ka di hay nge biang hi Kampat biar ba ngehab wan bela kum tu ngan sa pet dukan. Ngan sawan ra aying. Ngan pesai kon. tengun mentale balong ni kun gumni jing balar mi bahar Om ya bahar ba jeng bela. hape bi kun Kata dalai benai ngan susung pe. Ngan susung sesi ba jeung ni jengpang ba. Kamdon jeng bela. pimpat ju ir ong kum gani jing pang mono Aha ngaju yar ba jo ya ire. Nah gane dia sinangkong dengan yo i jeng panggung mane be. ne gum nan Ting ha ba. ha Ting. ting mo Ngam jul yo i be meno la. Kata jengi la sau peu arnam. Kata jengi kum gane jeng pang ngam la yo i. te ba ha ka ban kong hangi pan pau je songo yo blei o bala pan poi yangi ha ka ni ka yeng ka sem ka wi ki chong pi apo ka ni ka shnong la pangap Ah. kumbangi ong i phim ne tang mas ni i ki khmat
nhim nốt chỉ sao phần pet cái ta cái chừng ít cái ta cái chừng mó vật phi của pa là này vật email trong nêu khung rồi kia thô ba kim nốt phần pet mi mai ít cái tầm bảo ông ban xe bạn mar bari khuôn mó thì nghe nghe bài cái bảo cái kim jack làm cái chừng tiếp cái trong play ublay tiếp ya cái baca cái palong ya cái yang kesem cái trong pi ublay i là cái trong cái khat cái chi snake cái trong u ba pi long cái brio cái ba mo cái ba xem chân char cái ba xem lanat thì cũng ba pi ông ba man cái sni pi bu ublay pi bu chừng đôi ublay cũng ba pi don cái chừng cái ba cũng ba ublay lo bu cái này cái perthai pi nghe rồi ba phiên cả part hiểu play vào lên lệ các bác tạm nằm thay cái xem hỏi từng từng vì vật khát và lệ siêu play đòn là new play là yên nói về phiên đấy các ta cầm đấy play ít về phiên một vả màu play ít về phiên play ít về khi khôn cái trong phiên play ít thì lộc trong phiên play ít rồi về phiên bao rồi but hỏi cái chuyện lòng brio nghĩ đồ nào nghĩ bạc la để nghĩ problem thôi tại cái đó thì nghĩ ba om tăng mà nghi lệ sĩ cái bài y cùng cái trường pang cái trường khôn cái trong phía cái sen cái vấn đề con lệ sĩ vật cái bài ba cái parakasi cái para cái chantia cái trong như cái đề cái sen cái vấn đề con lệ sĩ kia rồi cái sakhi cái trường pang thì cái cái part cái parakasi cái trong cái para chantia lệ sĩ cái nong sumar kan bat cái vào अपन sumar làm như cái giặt cái trong khôn cái trong phía ngô ba phone làm là để one page one chung làm như cái hấp cái nong lapangap bopli watang khao bikin chat tu ke cincar bopli na loba kuma piong pidei kun swat I lok jong piru kun swat watang ka bala ka singir phimyo shu ban dai bha man ta na tu bistami khon bateng teng bopiong ngatieng si ka cha ke re ke yi khon ni jong pi tip tang ka ni go wi ble nom yen no re phimo ba mo bat sa ka wi ru kuma piong ba watang ka thia ka dam rum ji yo pha khon ni jong pi usulan yar usukor kaj me kasur ke bami nak ni kayeng kasur ke bami nak ni kayeng sam ke jong pi men miet ka de tang kasur jong ke jing sher khai kasur ke bayam na mar ba ka paching pang ka papan ni khon ni jong pi te ba to le ke paro ke de jing panya bastat ke jong play to blem kor khu ya phi kom kayeng sam un kor khu ya kstong ka thau hi baro ko un kor khu ya ki mi ai tu rang ba snong ri bala pen phone yang iru blem kor khu mo hi bala pen phone nam tai jong pi te ngil ngim dan ai pin ai pi kum ta ke bang yong ka jingwan ka chungi chani kam dei ka bang yon ai ching yarap ya pi re ka dei ka bang yon ban sengap yon ban pe yon ban jungo yo de se le bang ni video ki kor ki bor ki bamta le se don ki ber ki bram sumar lam ya le ka jat ka jong khu ni jong pi ngop ha ban ai lam ka ti ka mon ka ti ka deng number kum ba ki ong ki doktor ki cái cái bagi ong ka long ba ki la tang ban kin ot kin khat no re pi kum pa phim kwa ya ka kum ka ta te mo ngam ai ba ngam kwar ban dan da cái daw to ong itu ingi nanti ai cái này ban khot ban ot ini kejat jong u sekamat dia un chaj un nang kum no bangin la la ban tre ngi ta na ta ka daw ba ngam kwa ban ai ban ot yo sa la da ngisnge ka da kum sen jong ngi la ka ne kejat ban ot ngi ngisnge ki kum ki breu no tan ya breu ba pia so ba fi penyap yu khun pio ai de mingi tan ya khun la jong jong ngi om der gi bai sa om der gi bai bat tan ya yu han re de mingi bat tan ya yu na ka ta ka daw ngi hap perkan ngam la chuban ai ban ot ba nomor da ot kamut bahagi jing so go jong pi pia long ba penyap yu khun ai om der gi bai ban tan ya yu khun de mingi ban tan ya yu khun ba ngi on ai ban ot nomor la chai la singi hadin habot do he wo pi hasai singi hadin habot ucai yu khia ngi cái jat un litre oi kita henre ngi long ngi beduk ngam la ban psai adop dang ba na ka leng ga jong nyiru nim don ai bengin ai pi tingi don tang kan sim aku lai sibon ta kum lấy mơ ta to cái baro ka bangi yo ban le kum kan ka por ka bangi yo ban poiro ka de ki ching ít cái jong play ka de ka pisa ka jong ki paj ba ka de ka ching ka phu ka jong play wala na de ka barit makana mo wala na de barit makana ba ngi ai na du ka donut ka man sim ngi bo play un kur khu bada ngi karpat ki para kasi para jantia ki chungi so pha ban le ei lam bangin yo ban plat yem lam yo nu habu barit bari khu nu chong pi pi ong pi di koru ngi ja yang rembai ba cha rembai i ni ki khon yang war
Jawar. Gipai ba kita isngo kita lagi jangi skor. Mo ting-ting perkat ba. Ka perthayu ka pakum kan ni ting-ting ki jingja ki bakla ki wanja bi ki khulung khna te. Aiba. Te tamba to blen om inor hengi kar pari para khasi ki para jentia ki jangi bangin le ei lam ngin bu ching doi lam lan ngin ai lam ka kti ka mon kti ka diang da bangin on pe chapo ne ki snong khna mo ni khna on yo na ki chung ko ching khia on yo li school u yo ban yo lam ki chim kom yo lam ki ki para khna mo ba mo. To aiba. Ta khum le shibon kin ba e khum le shibon u ple kur koi phi ma. Ta ba. Tama. Ta ble ta. Ble mo jam no ma. Ta. Kaja cái rumbam ron khun phi. Om bat bamba. Ta chi siang cha, asan cha ola ko. Rumbam ra. Man kasi kum ta bai. Hai. Ta ba. Bole. Ngam tip su phi tu jing bam chu jing pang sa. Ta.